Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngangit ba pidon hapdeng ka makeup ka bakoy ka bakya, kung bangaru nga don hapdeng ka makeup ka bakoy ka bakya. Temen tala slam nga klem yo ban shoot video kam tam syapang jong skincare. Te watla kataru, watla hapdeng ka jing pun kam jong aru nga prasyangkat pala ban shoot pat yaki videos banga le ayu shishnong mo taray don hapdeng jong piru bala de ban page yaki videos banga shoot shishnong hagapol bangi pen krek Christmas, pen rem Christmas, hagapol bangi shot Christmas, mabun ha cleaning videos, mo po bangi site yeng kumto, taray don hapdeng jong pi, bala de ban page, te yakito ki bampat de ban page ru, yakito ki ba dang shuwan, kasen ka banong kong hakane ka channel jong aru, ngapdeng sayo bhalang ya pi baro siya kane ka channel jong a, te support yakane ka channel jong a, da ka ba pi like, da ka ba pi share, da ka ba pi subscribe yakane ka channel, da pi sngew ba kane ka channel ka ai jing bentoy ba ka ai jing yarap nak banta jong pi te nganong pen slam te shwa bangan ya shak ma jong kane ka video ngakwa ban ai kublay snem thamai basuk ba comment ya pi baro ki ba share support yakane ka channel jonga ba dikito ki badang wan thamai hakane ka channel jonga ru nga ai kublay snem thamai basuk ba comment ya pi in advance te to ublay unkor kuya pi bat ya kaying kasem ka jong pi ba pynjah ya ka make up ka ba koy ka ba kya ba pynjah ya ka jing kamen ka ba dap karhai ha kaying kasem ka jong pi te ngan pen slam ngan yai be shakma jong kane ka video ka day shapang jong freckles gila ban ong ha kakten kasi ka Eit Thyllah te bun phana pleng jong pi ba kalia nga po comment section ba DM ya nga po Instagram po Facebook kong mo kom kino ki jai krem kom kino ki jai serum bangin padon kam ladangi bun palat ladangi don Eit Thyllah ladangi la ban ong ka freckles te hakane ka video ngan batay pi ba naka kadaw bangi yo Eit Thyllah but kumno bangin le ladangi don Eit Thyllah kum kino ki jai krem bangin padon kam ladangi don Eit Thyllah mo ladangi don freckles te pet ya kane ka video hado bakot ngan batay step by step kumno ba pen mo take care kumno ba pen Sumar ladapi don Eit Thyllah te nga don lai tele kini ki points hang ne banga kwa ban batay kat kum ka jing tip ka jonga shapang jong ne freckles te freckles u deu Eit Thyllah mo hakakten kasi te hakakten penarpat ni ong u ait nai mo te ka point ka banong kong banga kwa ban batay hang ne kata ka de ka cause of freckles na ka ka daw bangi yo ne freckles ka point ka ba arpat ngila na ban panja yo ne freckles te kumno bangin le ladangi don yo ne freckles te ka point ka balai pat kum kino ki jai serum kum kino ki jai krem kum kino ki jai face wash bangin padon kam ladangi don yo ne freckles ngilaban ong yo ne Eit Thyllah ka point ka banong kong banga kwa ban batay hang ne kata ka de na ka daw bangi yo ne freckles balengi yo ne freckles ka daw ka banong kong kala banlong naka genetic naka jing hair patengi la banong naka jing long tan rai la da don apdeng jong pi ki ba hing hasem jong pi i mei i pa i jong pi i hinmen i para jong pi ki don yo ne freckles te kala banlong naka ta ka daw bangi yo ne freckles te ka point ka ba arpat ka de naka sun exposure ka sun exposure ka mod ba lada pi sya palat hakasngi lada pi expose palat hakasngi lada pi sya palat hakasngi lada kasngi ka thang palat de ka dor mat ka jong pi te ka taru kala ban jia lane kala ban long na ka jing thang palat jong kasngi ladangi sya palat hakasngi kum toru mo kambhare namarba ladangi expose palat hakasngi lada kasngi ka thang palat de kasni do ka jongi kan ai bun bhagine ki problems kum pigmentation melasma but freckles but kiwe kum skin aging kum toru mo te nakata ka daw ladangi la te ngihaban care bha ban syong direct haka sunlight ngam ong bam long ban syong haka sunlight long hi mo ban yo ya vitamin D te tangba ban expose palat sya ka ba palat kumto ya ka skin ka jongi ya ka sne do jongi ru kan sa ai bon bhagine ki problems khamtam yangi ki badon melasma pigmentation but freckles na ka point ka ba arpat kumno ngin Sumar yo Eit Thyllah te ngila na ban pynjah yo Eit Thyllah kajubab
em ngimla ban panja khai yo Eit Thyllah ngila tang ban control ngila ban tang ban control yo neu Eit Thyllah ban penduna la ne ban pen light ban pen bright yo khandiat tang ba ban panja khai yo Eit Thyllah tem la re la da de na ka genetic la da de na ka jing hair bateng la ne la da de na ka jing long tan right te ngimla ban panja khai yo freckles la ne yo Eit Thyllah te la da de na ka sun exposure te oi phila hi ban penduna la ne phila ban pen bright phila ban control yo freckles ngala da ban ong ye phi ba yo freckles hi ngimla ban panja khait la da de kham tam la da de na ka genetic te ngimla ban panja yo freckles ngila tang ban penduna ngila tang ban control yo ne freckles khnang ba unom yong la ne khnang ba unom bon than te phila tang ban control kham tam la da de na ka genetic la da de na ka sun exposure te phila hi ban pen bright phila hi ban pen duna la ne don hi ba u khut ro te man tapat ngan ya thu e phi kumno ba phen sumar kumno ba phen take care of freckles jong phi la ne ya u Eit Thyllah ubadon hakador khmat ka jong phi bat hakamet ka jong phi ro kumju ka wei ka badon kam bha ba phi de ban le kata ka de ban protect la ne ban yada ya ka sne do ka jong phi da ka ba phi padon kam yo sunscreen mo sunscreen uday uwei ubadon kam bha nak banta ka sne do jongi umde tang yangi ki badon melasma badon freckles badon pigmentation what ya kito ki bom don freckles kito ki bom don pigmentation melasma ru phi hab ban at sunscreen haka skincare routine ko jong phi ta sunscreen ka dei ka wei ka badon kam bha khnang ba ngin light mo na ka ne ka sun damage ngila ban ong na ka ne ka jing thang jong ka sngi ya ka skin la ne ka dor khmat ka jong mo te sunscreen ka dei ka wei ka badon kam bha ba phi de ban at ha skin care routine ka jong phi te ka ba ar pat mo ka ba ar pat ba phi de ban le care ban expose than ha kasni kum to mo ladangi expose palat kum bang ala de ban ong mene ladangi expose palat ha kasni te kala ban ai bun bha kini ki problems skin damage skin aging bat kiwe mo freckles pigmentation bat melasma nakata kadaw mo care ban shong than ha kasni ar kan ta lai kan ta sa kan ta kum to lada phi tray kum to ru ya le ban mo protect ya ka skin ka jong phi da ka ba phi phong tu pia da ka ba phi phong scarf kum to khnang ba kasngi kanom yo ban rung direct haka skin ka jong phi khnang ba kan omla ban kta direct haka sne do ka jong phi mo da ka ba phi protect da ka ba phi phong tu pia phong sunglass mo ba da ka ba phi pran kam sunglass tu pia bat scarf kum to mo te kata ka de ka wei ka badon kam bha la da phi don freckles melasma bat pigmentation mentale la talang te langila ya kwa mo baro ban ya shong sai ding gum to la ne ban shong hasngi mo te la da don apreng jong phi ba shat le kum ne te care no ban le ka ne khnang ba freckles jong phi onom bun than namar ba freckles ru ude ulong kom melasma hi mo ba e bha ban panja te ki cream la ne ki serum ro ki de ki chu hi ba phi de ban padon kam ngala de ban shoot bon bha ki videos kum to ro te shapang jong melasma shapang jong pigmentation kum to tharai baro philaya tip hi kum kino ki jai serum kum kino ki jai cream banta jong melasma te nak banta jong u freckles ro ka de ka ju hi te shibet ngan batai phi kum kino ki jai cream ba phi de banta te yo freckles hi bon kiba yo ya kito kiba don fair skin ya kito kiba don le snake do kum to tamba der kum tamo wat ya kito kiba don dark skin kum to ru kito kiba young snake do kum to ru ki don hi ba don yo ne freckles tem day tang ya kito kiba don fair skin te ladangi compare ya ki foreigners but India kum to mo Meghalaya tengi dang duna bha badon yo ne freckles ladangi compare kito ki foreigners mo men tapat ngan ya thu e phi kum kino ki jai serum kum kino ki jai cream ba phi de ban ta lada phi don freckles la ne lada phi don Eit Thyllah mo te ngala da ban ong e phi ba sunscreen ka de ka wei ka badon kam bha ba phi de ban at ha skin care routine ko jom phi lada phi don problems lada phi don freckles pigmentation melasma kum to bat lada phim don ya ki ne problems sunscreen ka de ka wei ka badon kam bha ba phi de ban at haka skincare routine ko jong phi la da don apreng jong phi bam pat juta sunscreen mano
art sunscreen haka skincare routine ko jong phi mo sunscreen ka de ka way ka bron kam ha ban yada na ka jing thang jong ka si ban yada na ka ne ka jing mo na ka ne ka jing mi bun jong ne Eit Thyllah but pigmentation but melasma te sunscreen ka de ka way ka bron kam ha don bon jet bha kine ki sunscreen don badan 30 SPF 40 SPF 50 SPF shaneng gum to te la da don apteng jong phi ba long shoe tre hayeng bom expose pala cha ka sngi te ka biang hi long hi ban ta 30 SPF kum to tang bangan ong ya phi la da phi don freckles pigmentation melasma te ka bha hi bangin padon kam yo high SPF badon 50 above kum to ma te kata ka de ka way te sa ka way ru ban apply biang ma ban reapply ya sunscreen ka de ka way ka badon kam bha na mar ba ladangi ta sunscreen kum to hakapo man stem kamot ba nado man step hado man met kum to te kamla ban protect ma kamla ban protect nado man step hado man met kum to te nakata ka daw ban apply biang ya ka sunscreen ka de ka way ka badon kam bha kam tam yangi ki badon melasma pigmentation but freckles kum to te reapply ya ka sunscreen haden ar kanta haden lai kanta kade ka way ka badon kambha bangin at mo kum to te la da don apteng jong phi badon hajing tray kum to phila ban mo thep ha ka pla jong phi phila ban apply biang long ka long kum ta mo tang ba ka e bha ngaru nga shat le kum ne tang ba don hi ki por ba nga shat ban skip ro na mar ba bun kam kum to mo tang ba ngan ong ye phi la da phi light por khan der ro mo Sumar ya ka skin ka jong phi men tapat ngan ya thui phi kom kino ki jai serum kom kino ki jai cream ba phide ban ta la da phi don freckles te nom kong hi nga kwa ban mention ka to ka ne ki ingredients ba phide ban jet la da phi don freckles phila ban jet kom niacinamide ingredients phila ban jet kom vitamin C ingredients phila ban jet kom kojic acid ingredients phila ban jet kom alpha arbutin ingredients te ngan ngam batay bun hang ne khnang ba phin confused namar ba haki videos ba rem jong aru phila ya ong kum to mo ba ni phila e batay bun bhang im la shu ban catch te nakata ka daw mo ngam kwa ban batay bun kum to phila ban jet ka way na kine te kum serum ru ala de ban ong ya phi habun bhagi videos jonga phila ban jet kum vitamin C serum la da phim don sensitive skin te la da phi don sensitive skin pat phila ban jet kum niacinamide serum nama niacinamide serum ude way uba long suit ya baro ka skin mo baro ka skin type te phila ban jet kum niacinamide serum la da phim don la da phi don sensitive skin te mo phila ban apply vitamin C serum na but niacinamide serum lada don apteng jong phi budget yo vitamin C serum te phila ban apply hakapomen step but hakapomen meru te lada phim lada don apteng jong phi bakwa ban pron kam yo niacinamide serum te phila ban apply kaju hi hakapomen step but hakapomen met kom kine ki jai serum phila ban pron kam hakapomen step ru but hakapomen meru te kum alpha arbutin bat kojic acid ru long hi ban apply hakapomen step tamba kabha ba pen apply hakapomen met namar ba long kam mo ba long kam khor khandet compare u vitamin C but niacinamide te kum yo kojic acid but alpha arbutin te phila ban ta hakapomen met te lada pithet yo alpha arbutin don kam ban thet kojic acid lada pithet kojic acid tem don kam ban thet alpha arbutin mo te phila ban jet ka way na kine phila ban jet daw alpha arbutin ne phila ban jet daw kojic acid mo phila ban ta hakapor man me te hakapor man step pat phila ban jet kom vitamin C yakito ki bom don sensitive skin te yakito ki badon sensitive skin pat phila ban jet kom niacinamide serum te man tapat ngan ya thui aphi kom kino ki jai serum banga sheta mo nakbanta dark spot jonga but nakbanta pigmentation melasma namar ba freckles but melasma ru kadai ka ju hi kine ki serum bangi prodon kam mo phila ban prodon kam ya kine hi ki ju mo banga shat ban pan i hakapor haga banga shat ban pan i haki videos barim jongaru te ki serum banga shat sngaw tanar bahabanta ngala de ban ya thu epi habun bha ki videos barim jonga te kum niacinamide plum niacinamide 5% yakito ki ba dang shus dang banta yakito ki bala amlen banta pat phila ban jet kum niacinamide plum niacinamide 10% 15% gum to te
vitamin C serum ru kadai kaju hi don badon 5%, 10%, 15%, 20% ya kito ki bidang susdang te phila ban sedang na 5%, 10% gumto te anda phila blend pat phila ban jet kum 15%, 20% gumto mo ngadon ya kikato kane kini gi product recommendation na kabenta kito ki badon light freckles mo lada freckles jong phi da long bon than but ulong light gumto da yong than gumto te phila hi ban padon kam kum vitamin C serum ya kito ki bam don sensitive skin ya kito ki badon sensitive skin pat phila ban jet kum niacinamide serum mo then phila ban jet kum vitamin C serum na dermaco 10% phila ban jet na plum vitamin C serum 10% phila ban jet pilgrim vitamin C serum 10% mo kini ki brand lane kini ki company nga la de banta ngala tip mo ba kilong best bha te phila ban jet ka way na kini te phila ban jet ikito ki badon sensitive skin pat phila ban jet kum niacinamide serum na plum hi 5% ikito ki bidang susdang ikito ki bala de ban million banta pat phila ban jet na niacinamide plum 10% gumto ma te phila ban jet kum deconstruct niacinamide 2% alpha arbutin plus 5% niacinamide te yakito ki badon light freckles phila ban padon kam da kaju hi hakapomen med but hakapomen step te lada pithet vitamin C serum don kam ban thet niacinamide lada pithet niacinamide don kam ban thet vitamin C serum mo phila ban ta da kaju hi hakapomen step haden ba phila de ban sai khmat te tangkum ta hi yakito ki badon light freckles te kito pat ki badon dark freckles ya kito ki ba long yong palat une freckles te phikwa ban pron kam da ki we pat ki jait serum mo te hakapomen step phila ban ta da kaju hi vitamin C serum but niacinamide la da don na pden jom phi ba pron kam ka we na kine te phila ban ta mo hakapomen step kum vitamin C serum te hakapomen med pat phila ban ta kum kojic acid serum te la da don na pden jom phi ba long sensitive ya kojic acid serum te phila ban jet kum alpha arbutin serum te phila ban jet ka we na kine phila ban jet da kojic acid la ne phila ban jet da alpha arbutin ngala da ban ya thobon bha ki videos jonga kum minimalist alpha arbutin 2% alpha arbutin te phila ban jet yaw ne yakito ki badon sensitive skin yakito ki bam don sensitive skin pat phila ban jet kum kojic acid serum te phila ban ta hakapomen med haden ma phila da ban sai ka khmat ko jom phe kum face wash ru ngadon kato ka ne kini ki product recommendation phila ban jet na dermaco mo ngala da ban ong ya phi yakito ki badon freckles te jet ya ingredients badon kojic acid badon alpha arbutin badon niacinamide vitamin C gumto khnang bau ne freckles jong phi on long light but on long bright gumto ma te phila ban jet kum dermaco 1% kojic acid face wash reduce dark spot and pigmentation brighten the skin te kado jong kane ka face wash ru ka shong ha ka offer mo te ngayo ina naika ka shong dor do aspanya rupees ma te ka shong haki offers kumto te phila ban check hi te ka option ka ba arpad mo product recommendation ka ba arpad phila ban jet kum dermaco hi 1% kojic acid face wash with niacinamide for dark spot and pigmentation te kaneru ka shong dor do south pa khatlai aa gumto te ka shong haka offer ma te phila ban jet kum Dr. Shed Kesar and kojic acid face wash for all skin type kaneru ka shong dor hapo south pa aa gumto te phila ban jet kum kine te dermatologist ro ma don sakawe ka product recommendation na dermatologist daily glow bright and even skin tone face wash te phila ban jet kum kine ki face wash la da pidon freckles dark spot but pigmentation ma phila ban jet kum kine ki face wash phila ban site da ka ju hi ka face wash ka performance step but ka performance med la da phim tar khong palat ka sne do la da tar khong palat ka sne do jom phi phila ban site tang ha ka performance med te kum kojic acid ro phila ban jet na dermaco phila ban jet kum na Dr. Shed ro best bha te phila ban jet phila ban choose ka we na kinema la da pisngau tanat ban ta dermaco phila ban the dermaco phila da pisngau tanat ban ta Dr. Shed ro phila ban jet na Dr. Shed te alpha arbutin ro ala da ban ong ya phi na minimalist phila ban jet na minimalist ro phila ban jet na plum ro best bha kine arma te phila ban jet ka we na kine
te moisturizer pat phila ban pradon kam da ka ba phis ngau tanat da ka ba phia day bat ka skin type ka jong phi mo na mar ba man ta la talang te ngi kwa ban pradon kam ya moisturizer balong hydrating ba ka sne do jong ngi to te phila ban pradon kam da ka ju hi ba phi shet ban pradon kam ha ka po man step ru ba ha ka po man me ru te la da don na pren jong phi ba pat de pe ki videos barim jonga shapang winter moisturizer shapang kumno ban sumar ka sne do jong ngi ha ka po talang la da tor khong palat te phila ban pe ki videos barim jonga ru phila ban order na ka link bangala de ban bu te man ta pat nga kwa ban ya thu ya phi kumno ba pen pradon kam ye kine ki product ma te kum face wash ha ka morning skin care routine ka jong phi haden ma phila de ban site ya ka khmat ka jong phi the face wash badon kojic acid haden ma phila de ban site ya ka khmat ka jong phi ta niacinamide ya ki to ki ba don sensitive skin ya ki to ki bam don sensitive skin pat phila ban pradon kam na phila ban pradon kam da vitamin C serum gum to haden ma phila de ban ta ya niacinamide serum lane vitamin C serum te phila ban ta moisturizer te haden ma phila de ban ta moisturizer pat ta sa sunscreen last kane kade ka morning skincare routine ka jong phi ha ka po man step ya ki to ki ba don light freckles te ha ka po man me ru kade ka ju hi site ya ka khmat ka jong phi da kojic acid face wash ta niacinamide serum lane vitamin C serum bat ta pat sa moisturizer tangkum ta hi ha ka po man met don kam ban ta sunscreen ha ka po man met ya ki to ki ba don light freckles ya kita pat ki badan young palat uneu freckles mo te kade ka ju hi ha ka morning skincare routine ka jong phi badan kam da ka ju hi face wash kojic acid face wash niacinamide serum lane vitamin C serum moisturizer but sunscreen te ha ka po man met pat phila ban badan kam mo haden ma phila de ban sai ka khmat ka jong phi da kojic acid serum badan kam da alpha arbutin ya kita ki badan sensitive skin ya kita ki badan sensitive skin pat phila ban badan kam da kojic acid serum te haden ma phila de ban pradon kam kojic acid serum lane alpha arbutin te ta sa moisturizer tangkum ne hi kane ka night but morning skincare routine ka jong phi ti tharai kane ka video ka ai jing man to ya phi lada ka ai jing man to ya phi lada ka ai jing ya rap ya phi te wat am glad ban like ya kane ka video ban share ki par lok jong phi badon kam ban pe ya kane ka video but ro ban subscribe ya kane ka channel jonga kublai shi bon ba phi pe ba phi plot por on pe ya kane ka video jonga na ko po sha ko por play on kor ku ya phi ba ya ka yin ka sem ko jong phi bye bye take care and stay safe love you all